Ki jingïakren kiba kyrpang bad ki briew kiba kyrpang. Na u nongpathai sha phi ngi wanrah khnang. Ym lah ban tip haduh katno kan sam ka jingkren jong Bah P S Giri, uba dei uwei na ki nongthoh kot bad u nongthoh poetry Khasi, uba long ruh u dkhot jong ka Khasi Author Society. Hynrei ki kyntien kiba une u rangbah u la kren ki long kiba kit jingmut, bad lada ki khun Khasi Jaiñtia kin shim, katno kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew. Ha ka step kaba na ka liang jong ngi u nongpathai, ngi la ïoh ïa ka lad ban ïakren bad une u rangbah, u la pynpaw ïa ki ar tylli ki mat kiba donkam eh hapoh ka jylla. Kawei ha kaba ïadei bad ka kam saiñ hima sima, bad kawei pat kum u nonghikai skul, u kren halor ka mat jong ka pule puthi hapoh ka jylla. Ngin ïa sngap khyndiat halor kine ki mat kiba u Bah P S Giri u la kren na ka bynta ki paidbah jong ka jylla. Ba sngap ha kane ka step ban ïakynduh bad phi, kane ka channel ka Nongpathai. Bad ka dei kaei baroh ka dei ka jingpynïaid ba stad ba la jong ban ïakynduh. Namar ngi don kaei ka thong ban pynim, ban pynim pat ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba la rit paid. Kaba ngi i mynta la 52 snem, kata ka jylla, ka ri Khasi jong ngi, kumba ong noh, ym don shuh kita ki nongïatei lane ban ïakyntu kynpham na ka bynta kumno ban pynkhih thiah, ban pynim lane pynkhih thiah noh ïa kata ka jaitbynriew. Mynta ngi mynta ka jaitbynriew ka la sdang hiar na kawei ka por sha kawei ka por. Te nga don hangne mynta ban ïatai khyndiat halor kawei ka phang, kata ka long balei ba ka jylla jong ngi ka hiar. Ka kylla long kaba ar ka jingduk tasam hapoh ri India. Bad kumjuh ruh ka mat kaba ar ka long ha ba ïadei pule puthi. Te khyndiat ngan ïathuh khana ïa phi shaphang uwei u rangbah ba dei napoh Mawsynram. Bad ka kyrteng jong i ka long i Bah Winar Blah. U dei u briew uba shu syntuid tang na ka tlong, um lah ban ïaid ki kdor ki kjat. Hynrei kaba phylla ka long u dei uwei na ki nongïathuhlypa kaba ngam lah ban mutdur mynta la 40 snem tam i, ïakynduh i hapoh Mawsynram. Ka jingïathuh jong i ka long kaba long shisha thik, i la ïohi lypa ïa kaei kaban sa jia. U la ïathuh lypa, batai lypa ïa kita ki CCTV, la dep apply lypa, la dep ïathuh lypa ïa kita ki YouTube, la dep ïathuh lypa baroh ka jingïathuhlypa. Bad kawei kaba nga sngewtynnat ïa ka jingïathuhlypa jong i ka long ba u ong da ka ktien Mawsynram, u ong kumno, sa peit, phi ngeit phim ngeit phui, u khasu ïui un ym ïoh ban synshar bun sniang. Dei tang u Garo un sa ïoh synshar bun sniang. Dei kane ka pynkynmaw ïa nga mynta. Hadien 40 snem nga la ïakynduh ïa u, ka pynkynmaw ïa nga ka dei ka jingshisha ka jingkren jong utei u rangbah. Um ju pule kot khubor. U dei u nongshna TV, u nongshna tape, uba shna lut ki tiar electronic. U lah ban shna. Ka dei ka sap kyrpang ba U Blei u ai. Bad ha kawei ka jingleh MLA, kaba leh te Bah Mesnat Kharsyndi bad Bah D P Yongjuh, u la dep batai lypa mano ban jop. Ong un jop Bah Mesnat Kharsyndi. Ka dei ka jingshisha. Haduh katta uta utei u rangbah ka burom nga ïa u. La u da ïap ne u dang im haduh kine ki sngi ngam tip shuh. Namar ngam ïakynduh shuh mynta la 40 snem. Dei na kata ka daw kein mynta bad ha ba ïadei bad ka politics ngan ïathuh ïa phi. Ki ong ba ka politics ka dei dirty game, em, kam dei. Kaei kaba la jia ïa uta u sahep jong i, u Reverend J J M Nichols Roy. Uwei na ki politician kiba ka ri India baroh ka la ithuh ïa kata ka jinglong rangbah, ka jinglong shynrang ka jong u. U la wanrah ïa ka Sixth Schedule katkum ka constitution jong ka ri India. Bad kawei kaba nga sngewtynnat ïa ka jinglong jong i kum uta u politician ka long, ha kawei ka sngi katba dang ïaid ha surok hapoh Mawkhar, i don iwei i longkmie ha kata ka por, dei minister jong Assam. I don iwei i longkmie iba dei i kmie jong i Kong Wendores Nongsiej ba sah hapoh Mawpun, Lumsohkynphor mynta. I katba i dang ïaid, i ïohi ïa ka kali Bah Joy, Sahep Joy, i shim da u maw kawang ïa ka kali. Ynda kawang da u maw ïa ka kali, kaei kaba jia, u Sahep Joy ba ong bad ki escort ki jong u ha kata ka por kim pat don kita ki OC, kim pat don kita ki SP, ki dang don tang ki daroga. Mynshuwa por sah ka Assam ki ong daroga. Ki shim ïa i longkmie, ki thep ïa i hapoh kali, ki rah sha ïing mane Kolapati ba dei jong Balang U Blei. Hadien katto katne sngi ki khun ki tip bad ki bahaïing sem ki leit pan noh na u Sahep Joy. Ong, Sahep, sngewbha ban ai noh i mei jong ngi. I ong, em, ap shuwa, ngan da duwai ïa i haduh ba in da koit, in da ïoh ïa ka jingkoit. Hadien ka wan kata ka, mynshuwa ki ong da kata ka telegram lane ka trunk call. Ka wan u Shaliha ba dei Chief Minister jong Assam. U ong, we have got an emergency meeting. You should come immediately. Bah Joy kum u Sahep Joy kumno u jubab? See, I am the minister, at the same time I am the healer and the builder First of all, I have to kill this woman. Kata ka dei uta politician. Hynrei mynta nga tharai, lada uno uno uba dei u Khasi ne uno uwei u jaitbynriew, lada u kongmaw ïa ka kali u Bah Hek, Bah Paul Ampareen, lane jong u Bah Ampareen, lane u Bah Prestone, kaei kaban jia? Nga tharai shu bom khlem kylli khlem pyrthew. Ngan ym ïakren ïa kiwei pat. Lada ka wan lei ka kali jong u Conrad Sangma, nga tharai ki pulit ki ong shoot at sight khlem da kylli. Kata ka long la thikna, ngan ym ïakren ïa kita. Ngan ïakren shuwa ïa u Khasi jong ngi. Kata namar nga dei u Khasi, nga hap ban ïakren ban ïatai na ka bynta u Khasi. Nga tharai kin ym da kylli ne pyrthew, kin sa mih ha ki lad pathai khubor, la shah bom ïap i longkmie ne u rangbah namar ba ka wan maw ïa ka kali jong kita ki minister. Hynrei u Bah Joy u dei uta, uta u dei u politician. Ki ong hana ba ka politics ka dirty game, kam dei ka dirty game. Dei ki politician ba pynlong dirty ïa ka politics. Ngi ïohi ha kine ki sngi, nga ïohi pynban ba nga leit sha Shillong, hapoh dump site. Ki minister, ki kali jong ki ki ïaid wiaw wiaw, ki suh kum ki khnam. Katba ki ambulance ki hap sangeh shadien. Prime Minister jong ka ri India, haba u ïohi ka ambulance u sangeh shadien, u kynriah sharud. Hynrei ban ailad ïa kata ka ambulance, hynrei ki jong ngi kim salia. Namar kata ki ong, namar paidbah u mad ïa ïap, u mad ïa dep. Namar ngi dei ma ngi ki 35 snem ba khot saheb. Ka spah ngim khuslai, kumjuh ka leit ka wan da pulit nadien ban khmat ïa ngi la synran. Ngi dei ruh ki syiem ki patsha jong ka surok, paidbah bad wit hapoh surok. Kali paidbah, kali ki nongpang kynriah shiliang, namar ngi dei ma ngi ki boss bad ki kang. Ka dei kane kein, nga ïohi da ki jong ki khmat. Kata ka jingshisha hangta hapoh jingkieng dump site. Ki kali paidbah ki sangeh, hynrei kali minister wiaw wiaw kum ki khnam ki suh. Imat kim tip. Wat ïa kata ka, wat kim tip. Namar balei? Ha jingshisha ki dei ki shakri jong paidbah. Ma ki ki dei ki shakri jong paidbah. Ki dei ban burom ïa u paidbah. Hynrei kumba long kim burom ïano ïano ruh. Ka dei kata kein. Te haba ïadei bad kane ka phang, nga kwah ban kren artylli ki mat. Kawei ka long, balei ba hiar ka jylla Meghalaya mynshuwa ha ka por Doctor Mukul Sangma, ka jylla ka dang don ha ka kyrdan ba kham ha khmat ha ka liang ka jingduk lane ha ka liang ka pule puthi. Hynrei mynta naduh ba synshar kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalang Conrad Sangma, ka jylla Meghalaya ka wan sha trai duh kaba ar hadien ka Bihar. Kaba sngewsih ka long balei kane ka lei ka jingkylli, nga don hangne ki point lane ki mat ban ïatai. Kata ka long namar ba nga ju buh ki articles. Dei na kane ka daw, jan 1 lak mar wei ïoh ki nongai buit jong u Chief Minister tang ka bai pynbha ïing ruh 2 lak tyngka. Ki dei kine kiba nalor kata ka DA ka DA, nalor ka Umphniang ruh te, nalor nangta nadong hadong. La shu pynlut, ka jingpynlut tang na kine ka long la poi da ki bun bun phew klur tyngka. U Prime Minister ha ri India u don, u khamtam u Chief Minister ka Meghalaya ki advisor ban ïa u Prime Minister jong ka ri India. Hato phim sngewphylla? Ka dei ka long tang ka jingpynlut kai pynsorkar kai ka pisa jong u paidbah. Dei na kata ka daw kan ka jylla jong ngi ka la long ka jylla kaba duk. Bad ka la duk tasam haduh kine ki sngi mynta. Nangta ngin phai pat ha kaba ïadei bad kita ki chairman. Ki chairman ruh ngi i la jan baroh ki department ki don ki chairman. Hynrei mynta ngi la duh noh iwei u chairman, kata ka long u chairman jong ka MEE, jong ka MCCL. Namar balei la dep demolish ïa u Atos Khanna, la kham pyntrei shuh ïa ka company MCCL kaban na poh Sohra. Ngi la duh noh ïa uta uwei u chairman. Halor ka jingpynlut ngi i hangne don nalor kata na haduh 121 tylli ngut ki consultant ha jylla pynlut da ki klur tyngka. Kata ka jingpynlut jong u Conrad Sangma, kita ki consultant ki long haduh 121 ngut. Uwei uwei hap ban siew 12,000 shi sngi. Hato haei kita ka pisa? Ym dei ma nga shu thok. Kine ki long ki sabut. Namar nga dei u nongthoh, nga ju lum kopi ïa kiei kiei. Ngam dei ma nga ba kren. Kine ki kot khubor, lada u Conrad Sangma lane u Bah Prestone Tynsong ki leit, leit ïa kot khubor Nongsaiñ Hima, leit sha kot khubor Mawphor. Kine ki dei ki jingpynshisha. Nalor kata ki advisor kiba la dei lypa ki MLA, ki dei ki advisor, hato ka dei kata ba ong bam ar maloi. Dei na kata ka daw ngi ïoh ba ki dkhar ki ong, kiba wan nabar ki ong Meghalaya, Meghalaya ka mut dei ki bam ar maloi. Na kata ka daw nga kwah na ka liang ka jong nga kum uwei na ki rangbah ba ngan khot ïa kine ki 36 ngut ki MLA ki jong ngi. Kumno ngin wanrah, namar ka capital jong ka Shillong, ka capital jong ka Meghalaya ka don hapoh Shillong. Ka long ka jingjaburom ïa ka ri Khasi. Ka jingjah burom ka long ïa ki Khasi, balei ka wan ka jingduk haduh katne? Ngan khot bad ngan wer ïa ki 36 ngut ki MLA ki jong ngi ba shisien shisien ynda la dep kane ka MP election ba ma ki kin wan ha kata ngin ïatai ban ïathir balei ba ka hiar ka jingduk haduh katne bad balei ba ka hiar ha ka liang ka pule puthi. Nga tharai ngam donkam ba ma ki kin sponsor ïa nga wat la nga dei ba duk, hynrei ngan sponsor hi ma nga ïa ki, ïa ka jinglut, ïa ka bai bam bai dih na ka bynta jong ki. Nga tharai paidbah un kyrshan ïa katei ha katei ka sngi. Nga tharai nga lah ban pan na ki 50, ngin pyndap ïa katei ka bai bam ka jong ki, jong ki 36 ngut. Shuwa ngan shim ïa kata ka rai ynda la dep election MP. Bad uba pep ha katei ka jingïalang ba khot ka mut uta u la dei u Ingkhong Shyllangmat. Ingkhong Shyllangmat. Kumba uta ki donkam ban beh lane ban khie lai nuid. U Khasi u ong ïa kiba Ingkhong Shyllangmat dei ban khie lai nuid. Ïa kiba kum kita. Na kata ka daw nga kyntu ba nga wer ïa ki paidbah, to ngin shim lang kawei ka jingïatylli na ka bynta kane ka dei ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew jong ngi u Hynñiewtrep. Nga ïohi ba ngi la donkam mynta la 50 snem, la da long kaba lah, lada ngi don ka jingïatylli, ka mut ka bha ba ngin ai noh da kawei ka kyrteng ïa kane ka jylla. Ngin klet noh ïa kata ka Meghalaya. Nga sngewlehraiñ, nga dei u Khasi, haba nga wan shabar nga la ïakynduh ïa ki briew nabar. Lada nga kylli ïa u Bihar, are you Bihar? Are you Bihari? Yes, I am Bihari. I came from Bihar. Are you Manipur? Yes, I came from Manipur. Are you Mizo? Are you Mizo? Yes, I came from Mizoram. Haba ki kylli ïa nga, are you Khasi? Yes. Where do you come? I come from Meghalaya. Hato kam sngewlehraiñ? Meghalaya. Nga dei u Khasi tangba nga dei u Meghalaya. Nga long kaei kaba sngewlehraiñ ïa nga kum u rangbah. Na kata ka daw nga i ba la kumno kumno ngi hap ban change noh ïa kane ka kyrteng Meghalaya. Lada ka long ba lah ngin ai noh da ka USK, United States of Khasi. Nga ha kata ka por ki tourist kiba wan nabar, katno ngi sngewkhlaiñ sngewmaiñ, phi leit shaei? Shapoh USK, United States of Khasi. Nga sngewkhlaiñ ha kata ka por, nga sngewkhlaiñ, nga sngewmaiñ, nga sngewheh maiñ, hynrei mynta nga sngewrit, nga sngewdong bha ïa la jong ban ong uta u Khasi wan napoh Meghalaya. Bad ïa ka kyrteng Meghalaya mano ba la ai? La ai da uwei u Khar Bengali ïa ka kyrteng Meghalaya. Ym mano mano ba la ai. Namar ki jong ngi ki shongshit ha katei ka por khlem da tip ïa u pud u sam. Kano kano ka ïing ka sem haba ka thied, ka mut dei ban tip ïa u pud sawdong, sawdong, shatei mihngi shabi bad shathie. La hap pynshisha da u rangbah shnong. Hynrei ngi ïoh ïa ka jylla khlem da tip ïa u pud u sam. Hato kaei kaba kum kane? Kata ka long ba phylla. Nga donkam na kata ka ngan wer ban ngan khot ba ngin ïatai halor kane ba ngin lap ïa ka jingshisha. Balei ba ka hiar ka jingduk haduh kane ïa ka jylla ka jong ngi? Bad ha kajuh ka por ïa ka pule puthi, balei ka hiar? Hato kum ka jingai jingmut ïa kane ka sorkar ba mynta ba kan shim lada ka dei to pliang bad lada ka lait to kyntait? Ki don ki khynnah kiba ïoh top 10, khamtam ki khynnah Khasi jong ngi kiba ïoh top 10 ha ki exam bapher bapher. Ka sorkar la kumno kumno ka dei ka ban shim. Nga ïohi ha ki bad ka ai scholarship bad ka team ba kim don ki IAS. Ka daw baroh ka dei ka fail ka policy jong ka sorkar ha ba ïadei bad ka education. Ki dei ban shim ïa kito ki khynnah ba ïoh top 10. Ai ïa ki ka tuition kaba biang. Wanrah da ki master ban ai ka tuition. Siew ïa ki da ka jingsiew. Bei na ka liang government 70%, bad na ka liang ki kmie ki kpa 30%. Hangta ngi sa i ha kata ka por ki khynnah Khasi kin sa long handsome. Kin sa long handsome, kin sa don ki IAS bad ki IPS bad kiwei kiwei na ka liang jong ngi khynnah Khasi. Hynrei lada ngi ïai long shi long kumne, to tip ngin ym kiew ha ka liang ka pule puthi. Ngi sa condemn na kawei ka por ha kawei ka por. Ka long ka jingjah burom ïa ka jaitbynriew jong ngi u Hynñiewtrep khamtam eh. Ngim don ki IAS, IAS ngi hap ban rah nabar. Balei? Namar na ka liang ka sorkar kam don kata ban encourage lane ban distribute something na ka bynta ki khynnah kiba pass. Nga tharai ki kmie ki kpa ki kloi ban ïaleh ban ïa join lang haba kum katei ka bynta ba kin kiew shakhmat, kin kiew shaphrang. Kata ka dei ka policy na ka bynta ba ka education. Kata ka jingai jingmut jong nga ïa ka sorkar. Hooid, ngam dei politician, nga dei u paidbah. Lada nga dei politician kin ong ïa nga, oh, utu u dei politician. Hynrei ngam dei, nga dei ka liang paidbah, nga ïohi. Mynta lei ka nang hiar nang hiar ka pule puthi ha ka liang jong ngi. Wat ha ka liang ka ktien Khasi ruh ngi i ka spelling ka la nang duna na kawei ka por na sha kawei ka por. Ka nang duna. Nga i nga kyntu ïa ka District Council, ka KHADC kaba dei ban peit. Nga kyntu ïa ka Ba la da long kaba lah ïa ki kot Khasi ka dei ma ka shuwa ban peit. Ym dei kumba i mynta i mat wat ki kot Khasi la thoh benami dano re dano. Ki kyntien kynnoh ki la pher, ki spelling ki la duna. Ka dei kane kein nga hap ban kyntu ïa ka KHADC. Bad nga i ha ki kot khubor ha kine ki sngi. Ka don kawei ka shnong ha ki thaiñ Nongpoh. Kaba ki Garo ki dawa ban long, ban ïoh long ki rangbah shnong ha kawei ka shnong. Kane ka long kaba bakla. Ki la leit ïakynduh ïa u Conrad Sangma u DC Minister, u ruh u la ai ka comments, u ong ngan sa peit. Katkum ka issue notification jong ka District Council KHADC kaba 92, kaba batai bad ong kumne. Ba ki ha ka jied syiem jied sirdar ki Garo kim don hok. Wat ha ka khrong ka dan ruh ki Garo kim don hok. Bad ban wai ka musur ruh kim don hok. Hato ki don hok seh ban kam kum ki rangbah shnong? Kata ka long kaba bakla. Lada ka District Council ka ngeit ïa ka jinghukum jong u Chief Minister Conrad Sangma, kata ka mut kam dei shuh ka District Council ba pynïaid syiem ha kata ka por. Lada u ai sanad ïa ki Garo, ka mut um dei shuh ba pynïaid syiem, u la dei ba pynïaid shira. Hap ban kylla kyrteng noh ïa ka EC ka jong u, la hap ban pynkylla namar ki don la ka jong ka GHADC, Garo Hills Autonomous District Council. Kin ym lah, kata ka long ka jingshisha. Hooid, ha ka election ki lah ban vote. Ngi la ïohi kaei kaba jia ha u snem 2001, 2002, kaba jia hapoh Shella, ka jingïakhih hapdeng ki Garo bad ki Khasi. Ha uto u snem phin peit kano ka jingisynei ki Garo, ki wan hangto hapoh Anjali, ka nang don ka jaka ïeng ki MTC bus. Shu thiah hangto, ym don ba ithuh ïa ki. Na ka liang ka sorkar ym don ithuh, ki leit sha Tura kim ithuh, ki dei ki marak, tangba ym don ba ithuh ïa ki. Namar balei? Ba bun ki, ki wan na ki thaiñ border Bangladesh. Phin kylli ki mei, peit ki mei dot padot kim tip. Namar kiba bun ki dei kiba kum kita. Dei na kata ka daw phin leit sha Tura ym ithuh, ka sorkar kam ithuh ïa ki. Khamtam leh hapoh Shella ka dei ka, kata ka, ïa ka Waddedar sirdarship, Waddedar. Ka jingpynïaid kaba pher ban ïa compare bad ki syiem lane ki sirdarship. Ka jingpynïaid ba pher, hangtei phi lah ban leit, phi lah ban shong tang kum ki nongshong bad ki nongtrei, phin ym lah ban ïoh ïa kiei kiei. Tad ynda phi la shong bun bun snem phi lah ban ïoh ban shim bynta ha ki election lane wat ïa u khaw ration. Kata ka dei ka jingpynïaid. Nga sngewtynnat ïa uwei na ki rangbah, uta u dei Jokidon Waddedar, Waddedar jong ka Shella. San term u la long kum Waddedar. Kaei kaba jia ïa uta u rangbah, kaei ka story ngan ïathuh. Ha ka por ba u Shaliha bad Bah Reverend J J M Nicholson ki leit ban ïakynduh ïa u, u la tymmen ha kata ka por. U ong, kaei rangbah phi kwah ban ïoh na ka sorkar India? U ong, ngam kwah ei ei ban ïoh na ka sorkar India. Ka jingkwah jong nga ka long ba ngin ïoh noh ban pynphai noh saw bidi ki jaka kiba ka sorkar India ka la ai sha ka Bangladesh, kaba hap ha ka Bangladesh mynta. Saw bidi kata ka por ki ong 16 tylli. Shi bidi ka long saw tylli, 16 tylli ki jaka. Kata ka dei ka jingkwah jong uta u rangbah. Hynrei kumba long mynta, kine ki nongmihkhmat jong ngi, ngi i ki jaka ba ka Assam ka klun, ka klun baroh sawdong. Hynrei ym don ba nud ban ïeng ban ong ba ka dei ka jong ngi. Ym don uwei ruh ba nud ban demand ba kane ka dei ka jong ngi. Hynrei teng kata ka give and take policy kumba long mynta ngi i kam poi shisha ruh. La bun, la shu bun. Mynta ki ïathuh ïa nga, ki don ki rangbah na ki thaiñ ki ïathuh ïa nga ba kane ka surok mynta na Bhoirymbong haduh Khyndaw-Soh. Tang ha Khyndaw-Soh la kut, kaba wan na Thadrang ha Khyndaw-Soh la kut. Hynrei kumba leit shatai sha Sabuda, ha ka gate ba don jong ki battalion jong ki BSF, jong ka Assam. Ki battalion jong ka Assam ki don. Ïa kata ka surok mynta la pynsangeh. Hato lada ka sorkar Assam ka wan ban trei, ki paidbah kim pdiang na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka surok, ki hap ban pdiang. Phi hangne ka don kaei kaei ngi hap ban kylli ïa kane ka sorkar, balei ba phim shym la pyntrei ïa kata ka surok. Kaei ka daw ba tang 2 kilometer na Khyndaw-Soh hapoh Sabuda, ha ka gate kaba don kito ki battalion jong ka Assam. Ka dei kane ka ngi hap ban kylli, balei? Imat ka don, there is something behind the screen. Ha kane ka sorkar mynta nga hap ban buh ka jingkylli. Ki paidbah ki ïathuh ïa nga na ka por ka por, phi sngewbha ban pynshai lane ban ïathuh, ban pyntip ba ka sorkar kan tip, bad ki paidbah ruh kin tip ïa ka jingpyntrei ïa kane ka surok. Ka surok ka la jot rathai, ym don ba peit ïa ka. Tang ha Khyndaw-Soh la kut kata ka surok. Dei kane ka daw kein ki paidbah ki wan ban ïathuh ïa nga. Bad ha kaba ïadei nga don ha kane ka jaka, bad ha kaba ïadei bad kine ki BEC ha kine ki sngi, Ka bank kaba don nangne Bhoirymbong shaduh Kyrdem bad kiwei, ka long ka jingeh kito ki BAC, kito ki members lane kito ki job card bapli naduh na Kyrdem na kita ki tsiang kaba don kumba 18, 20 shnong, 20 shnong sha kita ki thaiñ. La ka don ka bank, u Prime Minister Modi u ong ba ka dei ban don hajan. Ngin ïa jan, hynrei mynta naduh Bhoirymbong hangtai ki hap ban wan, ki hap ban pynlut ka spah, ki hap ban pynlut ka pisa. Ka kam ba tang 1 kynta ki hap ban shong hangne Bhoirymbong da ki sngi. Ki paidbah ki ju ïathuh ïa nga ïa kata. Te na ka liang ka jong nga, nga kyntu ïa ka sorkar da ka long ba to ngin ïa pynjan ïa ki bank khnang ba ki paidbah kin suk ha ka leit ka wan. Khamtam lei ha kine ki sngi, ki sngi ba mynta ki job card ma ka hap ïaid lyngba ki bank. Kin leit shaduh sha kita ki hap lada phi phah ïano ïano ban leit shim, phi hap ban siew ka bai sngi, hap pynlut na bynta jong ki. Te lada ka don hajan ka long ka jingsuk ban ïa ki. Bad haba ïadei bad kane ka jingïatylli, nga kwah sa shisien ba ngan ban ba ngin wer ïa ki 36 ngut, ngin wan noh sha kawei ka miej jong ka jingïatylli. Namar ka jingtylli ka long ka bor. To ngin sdang noh katba la don ka por. Ka jingtylli kawei, tylli ngin ïeng separate ngin tlon. Lada ma ngi ngi don kein kata ka mon. U Myllung Sostam u la dep ithuh lypa. Kaei kaban sa jia ïa ka jaitbynriew jong ngi shisha. Ngin sa long ki nongtong um bad ki nongthoh ding jong no re jong no ha kawei ka sngi. Katkum ki dak ki shin kine ki la dep paw, kine ki sakhi. U mynder ha Ïewduh u ïashong hapoh kamra. Katba ki jong ngi ki shong ha shongkup bad baranda, bad baranda. Wow balei ka wan jia haduh kane ka apot sepsngi. Ka daw baroh ka dei namar ma ngi ngim ïatylli. Ka dei kata ngi donkam noh mynta 50 snem. Kata ka jingkwah ka jong nga, nga kwah ïa ka jingïatylli. Hapdeng ki 36 ngut, ngin klet noh ïa kiei kiei baroh, klet noh shuwa ïa ka party, ïeit ïa ka jaitbynriew. Kumba phi la kular ïa ka election, ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Hynrei ynda la poi, ynda la jop pat, phi ïeit ïa ka shuki. Kata ka bym lah ban pdiang. Ïeit shuwa ïa ka jait, buh ïa ka jaitbynriew shakhmat, peit ïa shuwa ïa ka shuki shadien. Kata ka dei u Mahatma Gandhi u ong kumno? Kpa jong ka jaitbynriew, a democrat must utterly selfless. He must think and dream not only in terms of self or party, but for the democracy. Hynrei kumba long kane ka sorkar Democratic Alliance mynta, ngi i kaei, kaei ka jingmut jong kata ka Meghalaya Democratic Alliance. Ka jingi jong nga ka long, kam dei ka Meghalaya Democratic Alliance, ka dei ka Meghalaya Demolish Alliance. La shu demolish lut ïa baroh. Peit haba ïadei bad ka MCCL la dep demolish. Peit haba ïadei bad Bah Sheriff Thangkhiew la dep demolish. Peit haba ïadei bad kito ki officer jong ka Lokayukta, ïa ki la dep demolish. Bad kaba shyrkhei ka long ka dam. Katai ka dam, ka jingkieng hapoh dam, kaei kaban jia. Nga kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ, long kiba husiar. Namar ngim tip kaei kaban jia ïa katei ka dam ha kawei ka sngi. Katei ka jingrepair ïa ka dam kaba don hapdeng ka jingartatien, ka lah ban pra ha kano kano ka por ba khyllipmat. Long kiba husiar, namar ngi i mynsngi ki ïaid da ki khun hati. Hynrei mynmiet ïa katei ka jingkieng la ïaid da ki hati saw kuna. Hato kan neh mo kata ka jingrepair? Repair mynsngi, mynmiet la ïaid da ki hati saw kuna. Ngi peit kaei ka jingkieng kaba la jia hangne hapoh Dwarksuid. Lai tylli ki jingkieng la shna hapoh Dwarksuid. Balei ba hap shna lai tylli? Ka dei ka jingkylli nga buh ïa ka sorkar. Balei hap shna lai tylli ki jingkieng hapoh Dwarksuid? Ka don ka daw kein. Ka dei kane kein ka jingkylli ba hap buh. Hynrei tang kawei nga kwah, nga kyntu, ka message nga phah sha kiba 36 ngut ki nongmihkhmat paidbah, ka long to ngin wan noh sha kawei ka jingïatylli. Ka jingïatylli kan long ka bor. Ha kata kan long ka burom ïa ngi u khun u Hynñiewtrep. Hynrei lada ma ngi ngi dang ïai long shi kajuh shi kajuh, na kata ka daw nga la rai kum u rangbah, ngan ym shim bynta shuh ha ki election assembly. Balei? Nang kyntur ki sniang, nang ïoh nam ki ksew. Ngan ym shim bynta shuh. Kam myntoi ma ngi ngin shun pra ma ngi, ynda dei ka por mano ba shong ha katei ka shuki. Ngi shu long tang kum ki remote control. Ka long ka jingjia burom ïa ngi ki paidbah. Na kata ka daw ngi dei ki Khasi. Ngi dei ki Khasi. Ka mut ba ïa ngi dei ban pynïaid da u jong ngi. Hynrei ngi dei ki Khasi, la control ïa ngi da kiwei pat. Ka long kaei kaba suk lehrain ban sngap. Na kata ka daw ngam pdiang ïa ba kum kiti. Te ka por ka la dei, ka por ka la ïeh ïa ka jaitbynriew. Kynriang Pnar, Bhoi War, u dei u paid Khasi Baiar. Ka jingïatylli ka long ka bor. To ngin ïatylli noh mynta katba dang biang ka por.